Kule jubun fibro session part te hakan dega video menta ngan patai habede bat kumno ban pendap ya ki o ma arshit ma te kane kade namta kitu ki mas to exam namta ka mikla police ane jongka humkar rumju te namar ki pun maha ki bom pat jumlin man tho igini exam khamtam gini barang pas kas 10 ane kas 9 kas 10 itu hi bom pat jutho exam menuru kan dega first time ko jongki te sapej bahai ke video ngan batai bha namta ka jong phi ba phimdei ban bakla ko por exam mo phimdei ban bakla nomor lada phi bakla kidon ki por kidon ki sentar kinam ai shu e phi ta ko wei kata ko mar sheet mo kin ai kidon la ka sla ka ba ban submit shu ka jingkali kan yo la ka jong kane kerita kan nuksa mo ngan sa bu hong turu kane le tang kan nuksa ba ngan shupani te kandon da ka wei lagi jong ki o mar sheet kerkum ki exam kidon la ka jong sakkan mau ba amdei ban kerki ban pendam dakali shwa man pendap la phimnang dakali ye kita ginong up invigilator dakali naki pendap hangne emdere ban pendap rurut marba don gipor fi pendap ten dap la pendap lut baro dan la dai shbit la bakala kapor kam don show te kapor kam don kam ha kan mau jong ke ab kategori baro ki pos ab kapor re bitang shiganta mau shiganta nyup santali question nomor arma kawe te ars nyup san nong shispa san po te nam ta ka UB kategori bede kide lais pa mak te kapor tang shiganta shitang kane ka ba tuna bhai ke bale suki ya ka UB te jenjar wa kindam na marba kidon ki question hadu shispa san po arsen shispa san po lais pa arma kawe question ma te habede bat negative marking te man usnem kam judon re te menta usnem te phaban pule bhag instruction try kanom don hirem taru te tangma phaban da pule instruction hakapor bayo question paper marba claim I instruction ere adu mentaru habede bat khij question mo tuan ke bakom no don negative marking e don te man usnem ka man laga recruitment kam judon re te mutpa kanom don hirem taru yes kan mau ba wanom le pulp kai kapor margidon ki pun bha ki bonom klemda pantha marba da kumnur phabda bi baro marba da amdon negative marking em lele re bakla lele tama phapan yong bi baro te kadaw phaban le ba aga UB kategori rukum jo hi tangba kandon marba kadon descriptive te gi nakmat kan ai ba blang nakmat te phap tho eka descriptive ki don ka descriptive laka jang bat dang tabrex dan saga arshit pre plan kam arshit te habede bada man pendap pada te anda pelayo ya kat anda pelayo ban lai exam te anda pelayo kil IP ka question paper te hapo question paper lo don lang ko marksheet te anda de kapor kil IP ban plit tes kan mau bakya ban pendap shwa yu urun number kane kadai tang ka nuksa mo ngan bu hang tu hi te kin phya ban pendap shwa yu urun number jong phi kan no urun number ki kan don shwa box ban pendap pe yang tu kan don shwa box ban pendap dan ada pendap ki box pada pihak penyong pada ki nomor kiba pide ban pendap way are lai mut ba pihak penyong baik way are lai hagi box pendap nomor dan hagi tu kipa ini circle pada pihak pendap baik tahu ini circle ini pihak pendap baik pihak penyong baik do black lah ne blue ball pen mau amde dulat yo don gibara dulat no kata amde dulat tahu khulom bayong ane ba siang lagi cat 5 blue black ball pen piawan pendap kini te don ka option pendap khasi jengjial negaro ane UR pia penyong utaro te don mtahi option la ka jong ka market la ka jong ka jingsna te piawan pendap ebi kateri umta ter don lagi jong piawan pendap te don ki option ru ba phimdei ban pendap pada phap up ban pule ba kadai jong ki invigilator kin pendap invigilator kham sapo do kadai jong ki invigilator sapo bansan men pendap ka sentar pendap AI kerteng te kadai jong invigilator te ai invigilator ban pendap te lam kata ru data fisko yu pada phi banda puli bha instruction ru kila don na den instruction kila da batai phi kumno ban penyong ngan peni daga ne la peni phi ba phi pendap do roll number na phi roll number phi pendap penyong kum ki roll number jong phi ani ai 00 penyong 00 na 11 penyong 11 te katkum ki nombar jong phi phya penyong umdere ban penyong keluar te lai ro ko hangne ga don ro kane ka ban pri berong method no
te lada penyong tang si pedang pe penyong tang si khat kumne kane de rong ada ai tang dot kane de rong ada tik ru ke rong de be ben penyong mo baro sarkil ma baro sarkil haban penyong te kaban le ba puli bhai question sa penyong pada te sakan mau pada mau mar ba ka question ke jong phi kan dot option sau tali ha question number 1 kan a b c te ha kan ko mar shiru kalong kumju hi I want a b c te mut ba ka won ka di ka bakat no phaban tip kan pha puli question ke jong phi te ha kan question ru la ai a b c te mut ba pha penyong ye uta uba de e o jok answer kan sudah ada C, pihak penyong U C. Di sana ada penyong hang ni, pinom la isu ban cancel. Then pin here biang sabu 2. Ka number 2 kadai U A, pihak penyong A. Ka number 3 kadai U A, C, pihak penyong U C. Kum ta ter pihak 1 2 3 ter kum ki question te kum ka answer bai. Mla are ban ayu keluar sen ada pendap ada penyong kan ni mut la bakla ha question paper am dalai than re pi tho na pim le re te tang ba ha kan ni ko mar shit bede wat nam tho dak keluar wat nam le e wat nam penyong keluar laj ya ka badai wan penyong te sekan mau bahai kata man le ban puli ba ban penyong ba apik bahai question here rule cepo yele ban anda pik ba pendap ba kum ta ter pe ha kum gini ro ma phila ban jombal ke question le ra phi puli phila so kan no chat pi penyong kan no le le tama banda pendap ha bade marpa sin bela pilna pendap mlong shu ban korek la bakala ka tu ka question phila bakala kemut ba phi bakala ban penyong kadai ka answer ka c phi tip hadin ba kadai ka c phi ai ka b penyong ka b te phinom yo shu da wei ban ma phinom yo shu koi ka tu ka question jo phi ka tu ka ba phila da ban pendap ka tu ka arong lupa mla le shu na gim ai shu da ka wei ka mar shit mut bala kut larong bai question ta kadau pendap ha ta la stu bai ko ki bomla tum le ra pendap le ra dai ki bala te ada pendap ha ma te shubu ngan ai nuk sai kan ne shubu hang ne phi question number 1 phi la ha question number 1 te haden phi pule question phi la question number 10 te phi la ban jombal rom le ra tu ha bar pendap jombal tu ma phi ban phai yang haden beda sakhe pendap yang sepenyong bang gi banang la phila ban jom shunyu san phila ban jom kat ba ka jum ka jingla jom phi kai kat kom ka jing senang phi question su phila pha general knowledge phi dang cho general knowledge phi pendap phi penyong cho general knowledge su phi lagi jong ki jingla ma don ki bala english ki pendap cho english lagi jong tu da page hab de ya ki number oh hable circle hapen yong circle gini bu nak sang tu hapen yong circle gini ki ai kum kan ni ma penyong tu bai ai hapen yong bai kum tu hi mau do kulom mdere do ulan mau ya kata banda aywa te kapor mau hama kapor te kadon kamha ten la pendam penyong do pule question bala penyong no ya mdere ban la kam kai mdere ban apswa mdere ban yakran ne ban ayuswa mdere ban umta kibon bha ki ba penslam kapor mdere kibaron markindon kibaron jingkhenru te yega jingkhenru mdere ban plut por la da phi suki karkom khenma mdere ban plut por la rai ai ba divide ne la ai ba multiply ru phi suki ban khen te ile ban bu shwa ile ban le ban pendap hadin ye ba suki ban khen ma ba kaloi ban khen da khen ru la dap phang ami ne le ra te ba suki ba de khaban ile shwa ban cover ye ki ba kham la kai ma shupule okay a b and c khen na la penyong re ba de ka jing khen ba de dan ba kwa ban khen ka simpor no haka jaka ban sim tang live post akan menansar kan sim minit san minit te kala bam hai por jong phima ki bala amlen ma exam te kiti ba tang khandier ru tang wan perslam ru mlap sutu re ka por jong phi lakut yang tam UB le te live pa mak aduna ba ka por te phiaban dan kamban yu hai ka por te sakan ma ka por ba exam ru nomor haman lagi exam kem ju sha re ban ra igini baji digital watch baji etang gini baje gomdai digital watch tengah tip ra sha nam sha ka shongat kum ki sentar exam sha nam sha ban ra baje don di bam sha don di basha tes kan mau ta la do phi kwa ban ra baje man pej baje o ngan lap tam ta te tam digital watch te kan sha ra digital watch ino sha ra ban tengah for exam te la gini ki baje gomdai digital watch te la ban sha ro kata te sakan ma te ka shong ro ik sentar ma ta ka dai tangga jing pen batai na jonga te ka shong ik sentar la raksha te kabiang pilawan pe jak por okay ngana sa sakata te kamsuk ndai te la pimpe jak por
lap sengo. Tes kemau wana pendap ha mo ru nombar. Pej bahai kami elmet kat ka jompi. Pendap ha wan nomor bakla nomor ba kibun ki bakla tang ru nombar lakut yo king makshu te don ki pendap bakla ki penyong bakla ki penyong duna ki penyong full ado kata te lep ha ma one miss question cover back baro even cover baro mde even miss marba menta ka kanti ka competition kan hai ba te phaban yele ba te hakar kumban khrete kumbang ade batai nakmat kumtuhi ki jiki phaban cover baro but khamtam jong me khalia ye ka ebi te jong me khalia bha cover ha but shabaro ki sports ki politik ek baro phaban kamen pan cover karba phila english pule bha english kasong ru karkom knowledge ka jong phi kin ai english ki basok hi tamba kan depend ya ka knowledge ka jong phi ki ba biang ka knowledge ka isuk bha english kam da thando ata ka jingkhen ki khamsuk hi tamba don ki ba divide don ki ba multiply do decimal point kam ta tar te kam ta de ka aka ibi category mi ta aka ubi category ki kham jot khendian phina pan danang pan na yu bha te ha practice ba te nomor ba khambun te cover ba je kuei ba English tiban la bha dan once general knowledge awareness gitu tiban khamla then khamla gitu beda kala kham ayu phi te ka jingkhen je phap abi halas man pendep nomor ba kaduna bha kapor ka yubi category ma nara ka bun kapor tam ne leren nomor ba kaduna kapor phi ha ban khen be halas markin kham kalan khindet ka sempor bet 10 minit kan sempor ke basuki le ta 4 minit orang sempor hi ar lai minit rei bastet tam tai shai pangladap kadau phaban ya le ba te all the best nam ta connect exam 101 yai pen kre ba kon ma kon no ko ro phaba kan yarab bet la da phi smart ban pule ka shong bai ha ka jing smart pule mo om da dei than ba phen yo tik bai o kum kita gi ong wan gini wan ta kam da dei than rom ta ka shong bai ka jing smart pule ka jong phi e ko phi don ka jabing da phla pen kre te ka shong bai sa ka jing nang jong phi ban apply ka for exam okay ngala pan kre kata kan mau kita gi wan te kabiang samtam english te ka shong bai ha ka jing nang jin don ka foundation la don ka foundation la tip ki meaning tip ki bro sakabat pule sakabat ai beda ala era ba te tang nei kermen ba ka erap itu bana di first time sekan mau ban pin circle ma circle to khulom mau hai kata tela don ai biang ban kali jingli phila ban comment section dengan sa page jiki comment jung phi ki ko ban tip dengan selek kat bala ban yarap kat ba kapor nang don sakamba shibnai dunai te takanai kulishuan